Yaro you try. Yaro you try. Yaro you try. Ko men ko para biye. Ka chingim chungi kadai ka ba ongu Paulus bakut kadai bangin yaro you try. Ngimdon da kawai pat kabenta haga chingim chungi klem Ublay balabu ula tau ula penlong briu man briu yangi ula pa syakane ke pertai pad ula khot yangi syakane ke pertai bangin long briu nak tagadau ki ei baro ki wan tang kani ke kentin bamangi ngiyaro yau blay hoj ngi pan yau blay habangi don kam hendrai kata kadai ke jinglong briu chongi ngi kwa ban pen pau namar bangi day ban sengutu ke ai ka bamangi ngi don kam hadin kata ngi pan na uplay bat ngi ong ko blay yarap yanga ngi kan mau yau Bartomius uba la matla om day nadu badangka hendrai ulamat la siteng ka jingim chong u namar haba ulayo i habau khot yo Jesu ko Jesu to isnei yanga ko Jesu to isnei yanga bad ula perta laisin laiwat ko Jesu to isnei yanga walada ki briu ki khang ya u wat perta henrei ma u la perta dakasur ka bajam ko Jesu to isnei yanga badu Jesu ula phaidin wak bad ula lechu ko kun Pikwa ayu bangan le na kabenta jong pi. Bartomius ubamadla ulong. Ko Jesu ngakwa ban yo i. Badu Jesu ula le ayu. Ula chim ya ka kendau kendiat. Ula kle. Bad ka umbia jong u. Bad ula ta ki khmat balamatla jong u. Badulah sedang ban yui berngut wang pila yui ngasui i berngut hadin kata Jesu tak biang yau bad ula yui ula yaro yau blay kane ken kabangi pan na ublay haga chingim chongi kai kabangi kwa Jesu sa kali yang aya pi kokun pi kwa ayu kai pi kwa ula tib bau dei wamatla ulu Jesu la yui ba ulamat la Henry udang keli namar yo ba ma pi artatin yo ba ma pi tip ya ke ba pidon kam ban pan teu Jesu kwa ban keli nak tagadau ko henmen ko para habangi dwai hau Jesu u Jesu keli yang aya pi kwa ayu ulatip ba pidon kam ya kata pitip ba udon kata ga jajing pang utip ba pidon kum kita gi jing janjar utip ba ma pidon hapok ga donut jong pi gi jing sitom ndai Jesu sa keli ya pi kwa ayu bangan le na ka bentai jong pi ko men ko para kani ken ka ba mangingi dei ban ong yo Jesu ya kata ka bangi kwa badaga jinget ngakwa ban yui ngakwa ban koj ngakwa ban yo laj lut na kani ga jing im jonga bat pin sa yui bat pin sa laj na kata ko men ko para ngidon tang kawai ka ying kasem hakane ka perthei kai kata ka ying kasem bangidon wat ladangi long ki baya per ka tin ka tlit waladang ia per hagadur kadar ngidlong kane ka perthei bayar ngidon sya silyang duriau sya kiwai pat ki jaka baro ngiyoi bangidon ki ktien ki ba per henrai ngidon ka wei ka ying kasem kei kane ka ying kasem ka ba mangingidon ka balang jong u ka dei kane ka wei ka ying kasem setelah ka perthei ngidei tang ka wei ka ying kasem jong ka balang katolik bat habangi lej hangno ngidon ka ju ka jing pule ngidon ka ju ka ktien jong ublay ngidon ka ju ka jing terwa jong ka mas bekut waladangi pendon kam da ki wei ki ktien handrai om don jing kelai ngidon ka wei ka ying kasem badu Paulus bekut menta haga jing pule ka banikong ulayatu yangi pej bamangi ngila sya set kut ha kiai haki kiai baro hakapop om
ngila syak set good. Te wang ban pelaj na kane ga jing syak set good jongi hakapop ga jing syak te jongi hakapop. Kalong ga jing kular jong Jisu, kai kata ga jing kular jong Jisu ban ai ya ga jinget. Ga jinget. Kadai kani ga jinget ken ka ba penlong yang i kawai ong Paulus bekut. Ngilong kawai kaying kasem bat ngilong sihen men si para ngim don jingya per ha ga jinget. Hasa telak ke pertai. Hau benai September baru si benai ngadon hapo Italy. Harom ngidon kawai kajing syak hikai yaki bishop ki batmai jong ka pertai baru ki badang syak tung mencem snem bat mentau snem. Ya ngala syak tung mencem snem dauk pa bekut bat ngilaya don lang hang to baru ki bishop tmai ngidon katno ngidon hadu ars pa nreu pukendai ngut ki bishop ki badang syak tung temai hakane kaying kasem hakane ka wei ka jinget pet ka jingyar ki ba syak tung temai man lo snem ki don da ki spa ngut ki bishop syai balai namar ba kane ka hima jong ublai kane ka wei kaying kasem kolong ka bayar hadu kata-kata bat ka jingroi jong ki kun jong ka balang Katolik kilong 40% man lau snem hastrak ka pertai 40% ngiroi balai namar ngiroi ngilong sihen men si para hakani ge jinget ngikren kiktin baper kum ong yapi ngia kendu pat ki bishop ngia kren don ki bangi mesutu English don ki bam sutu Italian ngakren Italian Jerman kendiat Spanish kendiat rei Italian ngakren bha bat ke English Henry don ki bam nang takak tindu Henry ngias nutu namar ba ngilong shin men sipara ngim don jinga per namar ngilong shin men sipara tagadau Paulus bekut uang pet pilong kawai pimlong Jew ne Greek pimdei merau ne balai lut nana pidei senrang ne kentai pidei ki balik ne ki bayong Henry baro ngilong sipara waladang ya per kaktin Katolik kum ngaong biang handrai ngidai shin men sipara ha ka jinget ha ka ne kayu kharis bakut ha ka ne ka balang ka bamangi ngidon ka jingyar jong ka ne ka balang ke jing syak tenju jong ka jinget jongi ha satlak ka pertai kalong ka bayar kalong ka ba syirkai handrai ngi ile ngi yat ngi kiu kanang roy hadu kata-kata ka ne ka jinglong shin men sipara Kidon ki jaka hagaba don tang ki musulman haba don tang ki weipat ki jaj penriu hendrai wadlada ki kim sya yaki bakin long Katolik kim sya yaki bakin kelaga jenget hakiri baper kum Algeria Tunisia bat barok kini kiri Arab kidai kiri Muslim hendrai kim sya yaki lada ki kela Kristen Katolik kin be nayeng lanikin penyap Henry kim ting ya kata kim ting ya kene ge jingyap ka bamenta ki kela Katolik u bishop ki batre yang to ki ngekren bat nga ki thu ba ki bakela Katolik ki dei nakini ki jaka ki bae om don nadu basdang don tang maki Henry menta karoi kabalang namar balai namar ki kela ka bamud wala da ki syabe na yeng wala da ki syak penyap kin pet ban kela long Katolik ban yo ya kane ka jinget namar kitip batang kane ka jinget kabala ban ai jing im yaki kabala ban ai jing kemen yaki kabala ban yo ya kane ka jing kular ka basisa ka bau Jisu ula kular ban don happening te ko men ko para kane ken ka bau Paulus bekut ula kren yangi nadu mensua haba 4 don Kristen dang don tang kendiat hapok Galatia haroman senggendiat Henry ulah keren yakini ya ke jinglong sipara kani ken kadai ke jingkemen jongi ko henmen ko para biet bangi khot barabor ko henmen ko para namar ba ngidai kane ka wei ka jinget ka bangi long te namar kata tungen im ya kane ke jinget ai bangin pelaj ya lade na kano ke jing bisni na kano ke jing pet pi hon ya ki wei na kano ke jing lorni ya ki henmen ki para la jong ya ki wei pat tongin pelaj ya lade tongin kiar na kita tongin kiar na kino ki kam ki bapen wit yangi bangin
bishar ya kiway bangin pej ya kiway bangin kren lorni ya kiway namar ngi day sihen men si para tongin kiar na kata namar ngi ngilong kaway kaying kasem te kane ken kaba u Jesu uyai pan kan mau yangi ya ke jing im jongi kabangi ya day ha kane kasla perthei bat hakalaway kabane si chunam kawai sakabenta kabaar kabamangi ngidon hangne Jesu ka gospel ulakren uang kumno kumba kane kawai kariu kantei kalayu i yau Jesu ya ke jingkrau jong u kumu bri ulawan lengba kamaria tesuti sakane pertei ulal sim ya kane ke jinglong briu bat nadu badang kena ulalong ubastat hak stad hakmat jong ki stad an ki Farisi bat kito ki bala pule ya kata kaan karul baro kinong hikai hapo sinagog uneu kena ulet keren ya ki ubatai penban mau ya ke jengmut jong ka ktien jong ublei ha jutang barim kilengo bat udon ka bor ka bakrau ka bakerpang hadu kata-kata te kawai na kine ka riu kentei kala perta da ka sur ka bajam ka ong ya kene ke jingyo i ya uneu Jesu bau deu briu kumangihi henrei udon kawai ke jinglong ka bakerpang ya ke jing start jungu bat kala perta ka ong kala yaro ya ka kemi ka bala ka ong suk ka kpo ka bala pun yame bat ka jin bun ka bala ka ba mela bun pet ka jing yaro jongka kong an ngandas ngau kemen sisa kadno ka jing kemen jongka ne ka kemi ka bala ka sisa ka long ka bakrau kalong kalayo ya kanam ka buram ka balaka kat yame ka balapun lakha yame pi kalayaro ya kane ka jingkrau jong Jesu nadu bau dang kena tenre Jesu la jubab kumno syam la sengap ya kata andre la jubab kumno Jesu wang kamsuk kitu kiba sengap ya kaktin ublei bat kiba kongu ya ka Jesu la jubab kam syai susu wang suk kitu kiba sengap ya kaktin ublei bat kiba kongu ya ka kohen men ko para kaktin jong ublei kaba ai ching im yangi kaktin jong ublei kaba ai ching suk yangi kaktin jong ublei kaba pelaj lut yangi kaktin jong ublei kaba ma pipi sengap barabor kapen im yangi namar lingba kane kaktin jong ublei ka Bible ka don kaktin ka ching im kaktin jong ka ching im u Jesu udon kaktin jong ka ching im kumbau Petrus ula pla paj ba ulong ko kenrat tang mame medon kaktin jong ka ching im bam cukut kohen men ko para biit sengap ya kasur jong ublei pule ya kane kaktin jong ublei pule ya kane ka Bible lan mar hangne don kane ka ching im nak tagadau Jesu wang pikwa ya kane ka ching suk pikwa ya kane ka ching krau ha ka ching im jong pi hakmat jong ublei bat wat hakmat jong ka perthei ka dei tang kane ba ma pi ko ngu pi sengap ya kaktin jong ublei bat pi ko ngu ya ka to kohen men ko para biit ngi kwa bun ki kane ka perthei hendrai ka baning kong ka de ka ching suk ka ching kemen namar ka jing pang ka ching sitom ka pen jenjar yang ya pi ka jing duk ka jing lanot ka pen kuslai yang ya pi ka jing bisni ka jing pihun ka pop ka sang ka pen jenjar ya ka jing im men sim chongi ka pen leng a yangi hendrai bangin laj na kane ngi sengap di kaktin chong play ngi lej sau Jesu ngi kela ka bamut ngi ko ngu ya ka kai ka bau Jesu kren yangi habangi sengap di kaktin chong u kumno ngi ko ngu ya ka ngi le ya ka bau Jesu la kren wan sanga pi baro ki basitom bat khia jingkit ngan penjat hat ya pi u Jesu ulapha yano ya ki apostol chong u ya kisenran jong u uang kilet jalap haka kerteng jonga pin penkot ya ki bapang basitom haka kerteng jonga pin be ya kiksut kikrai kum mangalong nadu basdang mene
kamdei ka bor jong upadar kamdei ka bor jong bishop bala ban be ya uksu ukrei ne ban mapop kamdei ka bor jongi hendrai ka dei ka bor ka bau jisu lai wong kilet haga kerteng jonga haga kerteng jong jisu ngi map ya kapop haga kerteng jong jisu ngi be ki ksut ki krei tagadau ki ksut ki pet namar hangne ka don ka ni ka tin jong chingim hangne ka don ka ba ka bor ka bau lai te namar kata ngi snap ya ka tin jong ble ngi im ngi le ya ka bat ngi ko ngu ya ka tin jong u bat habangi le ya kani ken ka bawan ra ya ka jing pen im ka jing sup ka jing kemen ka jing krau haga ni ka perthei bat khmat jong ble namar bangile ngi ko ngu ya ka tin jong ble ko hen men ko para be ye ublei updang yangi ukloi barabor ban map yangi namar wang ngawan sakane ka perthei ngawan ban khot om ya ki bahok ong Jesu Henry ya kibapop tang kibapang kibasitom kidon kam yo doktor om kibakwat bakia tena mar kata ngawan tang na kebenta kinong pop om na kebenta kibahok kamut bamangi kibadon kam yo belai ngi kibasngeu bangidei kinong pop ujisu lawan naga benta jongi balai ngidang artatien duai daga cinget waju artatien ujisu lawan kenang naga benta jongi kinong pop lawan kenang bad ule kenang ule ki kampla naga benta jongi ule ki kampla habangi scam kan ga cinget en sapan kot jongi kajinget kan penkot ya pi ong Jesu kajinget kan penkot ya pi haba pi kan mau ya kato karu kan thei kabala pang khadar snem omla banyo jingkot na e handai tang basyo kta ya karmyang jan jong Jesu kala yo jingkot badu Jesu las ngutu haba kta aga jingbon gibriu mano bakta yo tip hendrai Jesu tip kibreu ngingim la ban tip hendrai Jesu tip baladon bakta ya ga janjong u badula keli mano balakta ka janjonga kisenran ki ong kumno pikli kat kene jing tingen kibreu baro kila kta ya pi namar kila tingen ya pi temono bam kta kat ki bapoi kila kta kumno pikli mano bakta yanga hendrai Jesu ula pej saudong habau kuli biang mano balak ta yanga karu kan thei kala yeng bat kaong manga balak ta yame kanrat padu Jesu loong ka jinget jong pi kala pen kot ya pi kilet letsuk kon men ko para kala kot kala jaro pendon borom yo blei om don kam doktor om don kam ki dawai ban lech namar Jesu la ban penkot jangi tang da kane ke jinget te ko men ko para ngi wan hang ne menta ngi sim menta om tangi ban sngapi ka tin jong blei ka ba ai jing im yangi hendrei lingba kane ka Eucharis ka ba mangi ngin saya bam ringkat menta kande ken kan sa penkot jangi Jesu ban sarung haga donut jongi un sa penkot jangi shania u ong Jesu penkot janga ngashani ame nganom artatin map yang abang artatin barabor ngasani ame IT hau Jesu da ka do not da ga cinget da ka mensim jongi baro waju artatin pin sayo ya kata ke ka bapik pan na ublei ha ka ni gasni tena mar kata ko hen ko para kakmi beneng ka yaida yai sumaringi kakmi beneng ka ptin nanti yangi ka yalam yangi shau Jesu ka hikai yangi ka kedup yangi ka ptin nanti yangi kane ka kimi ka bangi don ka Maria Tesoti ka iye jangi hadu kata-kata tementa ka don batngi ai bamaka kan da kan ri kan yalam lenti yangi barabor syau Jesu habangi bakala habangi telot ngiswai kan petin yangi syau Jesu bat mangi menta ngin sayo ya ka jing ada na ka kimi beneng bi jongi ka bamangi ngi penlong ya kane ki jing kinya jo ka mas bukut to Jesu unyarab ye pi to ka Maria kan da kan ri kan sumar ye pi badu Jesu ai ya ka jing kwa ka jong pi da ka jinget ka jong pi menta ga sngi en yaro yau Jesu Christ.